asli kan mah. Được cầm rồi. Lấy hết. Xóm lăng cái này. Xóm lăng cái áo đó khai hết rồi này. Parlok bro kerpang ki parlok rawan ki baju sngo tanat baha ben lech ke jakob khwai dok kha ba pher kham tam hai ki jakob khwai khabam te men ta ngawan rach pia kane ko we kan notice khwai dok kha ka ba best wa hapo like ker hong bat kum juru ya ka video the dok kha na kinong pnya ha kane kapung tong ina ngap nomor ba kane kan notice khwai dok kha ka long ko biang ban nam ta jong phi ban le chi ben tai ki baron chuk tu ka than like ker hong ha ka ba ka dort ket ka long san spa tingka re pinyo e ka price ka ban kong hadu san po hajar tingka tong ina ngap bangat boleh sepi ya kane kan notice bat sampai adu dak ya ka video ha ka ba kinong pnya chi la the dok kha ha kane kapung halai ker hong ka khwai khabam ka jaka ka de halai ker hong pung ibai khar thang mau padu soyong hajan kamadan ti sim pen penyaj da ki trai pung katari kan de ha ka nyau tarik nep khatar arjar pusau ka badi menta ka teuhi sngi sajan ka post tang khwai klong chpo beti men step hadu ar steng jan mit ka dot ket ka long san spatingka chiru yang we khwai ki price ki long kumne ka baningkong penyo hadu san pho hajar ka ar pho hajar ka balai hadu ka ba chipo penyo chipo hajar tingka kemut ki chipo hajar tingkai penyo hadu pratli per tang ka baningkong bat baar baningkong penyo san pho hajar bat ka baar ar pho hajar bat pratli ki chipo hajar ki don ru construction price hadu khat san tli mar khat san spa tingka om ju ai khwai si ha kan kapung en khwai NI khwai artili ki pung te hak te gesni kono ka lok kidro ka pore la kaya ka lok kidro ka de ha ka por ar baje ka price jongan ka lok kidro pini hadu lai pho hajar tingka ka baningkong a chpo hajar ka ba ar bat san hajar ka balai lai pho hajar ka baningkong chpo hajar ka ba ar bat san hajar ka balai te ND tiket ha ka tu ka sihi ha ka nyau tarik nep khadar arjar pusau ha ka por ru baje men step kemut en sha ban bu jaka ND tiket nadu ka por men step jong kata ka si Jakob khwai ka nyau tareng en bu shwa usik la ni ru yang khwai bat chiteng ngenta en weng no usik ni weng khwai panta no da usti karbu jaka chisin maladap ki price ki rawan kimle shu ban pentut ka Jakob khwai dok kha ka Jakob khwai dok kha ka ne be shakmat tengah nga ban biang ya ka lok kidru ka dot tiket jong ka lok kidru ka long chispa tingka tiket bat aspa tingka santli ki tiket Cispa tingka tiket per arspa tingka santeli tiket cispa tingka penyo lai pho hajar tingka ka baningkong jalok kidru te sawan barok ban cimenta ha te gasngi pada kuat cit bun teli tiket arspa tingka penyo du santeli kamut angai ba pin sayo bet ya kene ka lai pho hajar tingka ada pitit arspa tingka santeli tiket dan lor ki dok harim en the thamai like pintal ha ka artrik nei khadar arjar pusau pon step kini ki dok khai ki mangas ep sampai du dokut ha ka bagi no punya gila dep the dok ha kene kapung lai kerhong om sha ban thau ya ki kha silwakam om sha ban sajing bam kat bom pate ka por khwai pela pi kwa ban tip khap ne so phun ki nombo pra nyo khandai pra not iwe pra nyo pra ane pra sau iwe riu not pra iwe san sau la ne pra khandai nyo sau not pra san ar not na ne pra nyo pra lai sau ar te la pi kwa ban tip khap ne so phun be ha ki nombar kana wa pin sutu bat thang ba pin tip ya kan ne ga je ko khwai dok kha hak te ka sngi halat ker hong menta ka teu hi sngi sajan di dang kene kuble shur Được cầm rồi. Lấy hết. Xóm lăng cái này. Xóm lăng cái áo đó khai hết rồi này. Mà mua được kha được kha. Thiệt. Dạ cầm hiếm mà. Dạ được po.